India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki khunlong Khynnah ki badan ye ki jingpang Bampong cancer ki blahab ban pen kinria no Hakhrum jong ki hospital hapo Ukraine kinom la ban im lada omyo lad ban pen kinria no iki Shah ka jaka Sumar ki babyang khnang ba on la ban petengi ki lad jing Sumar maham ki doktor kejing ai Sumar ikini ki Khynnah ki bapang Bampong kila Shah pen thutjur hadien bikila lap ban pen kinria iki Hakhrum jong ka hospital hapo kanong ba cave ha Ukraine hadien biki shipai Russia kila betengi ke jing terbom ka bajur nasun ki doktor biki nurse ki belala banyarap tang khinjat hakabaya dei bet ke jing le ya ka chemoterapi namar ke jing bom yo ki tiar ki babyang ki pen pau ke jing ser namar ka ne ke jing Shitom hakini ki Khynnah kanang ta shu shu hakba ka to ka ne ki kinum la ban em kini ki Khynnah ki khammat shu shu ki jing namar ki dan kam ban im khnang bikin la ban yakhun persha ekni ki jing pang bat kini ki jing yale kam la ban up ong ka doctor lesia lesistia ling ba kala pathai khubor na po ka jaka Sumar ka badan Hakhrum jong ka Okmatit Children's Hospital ka badai ka hospital Sumar Khynnah ka bahe tam ha cave lada kani ka jing Sumar kandang yai Sha pen thut shu shu ling ba kani ka thma kinong pangjongi kin sayap maham ka doctor lesistia na kaliang ki shipai Russia hinin ke sngining kong kila ong bikiriu pat ba ka Ukraine kila ban mi no da ka balat lot na po kanong ba cave hinre na kaliang ki doctor kim not satya ban raikut na ka benta ban pinkin ria ikini ki khulung Khynnah ki badan hapneng ki jing Shitom ngin shim jing khen ka nongot ki briu ni ki shipai ki layap na kane ki jing Sha thombor hinre nginom shim jing khen ka nongot ki nongpang ki bom yo shu ki lat jing Sumar hakapor ka babyang ka nongot ki nongpang ki blakhlat no number kim yo ki lat jing Sumar ong ka doctor lisistia hapo regional oncology center ha cave katu kat ningut ki Khynnah ki besha Sumar na kajing pang Bampong kilai kendu jing namar ka jing duna snam bat ka jing penyo snam ru ka duna bha bakla pen bod ki doktor ban shim snam ni ki pa jong ki ki Khynnah ong ka Julia Nogo Vitsaina ka pade ka program director hapo ka table talk ki